Shubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle hane kasngi kilaong ba kakenhun kami tu ya gitu kikenhun ke balai kendu ya ke Deputy Commissioner jong ka East Khas Hills District. Meghalaya Joint Action Committee kalapan pauru ba gitu ke balai kendu kila bandai ke menong jong ke sarkar jelah. Susu nagaliang jong kinongelam jong ka Meghalaya Joint Action Committee kilaong ba haman la kijingele kidon kilangyong kiba persang man penyep her jingmut ya kijinge teli jongki knang ba kijingele jongki konsep ai Henry nakaliang kakenhun ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle kayang scam halor kanongrim mandawa na kasorkar bagadai ban penhiar mardor ya kador jong ka umpnyang petrol ba diesel marru kalapan pau ba nakaliang jong kakenhun kandang yai peteng ya kijinge ki ban sange kamai hakini kisngi banwan ngidap daka jing sokya bat ngidap daka jing sosi arwata nama ngim sundan jing tip gani kabang ini ekran nama ladon we ni nengi ubamde buli jongi balance start batai start namta man pengkumar jumut perkhat ini ki driver de ngidap daka jing sokya nama yo ungi mitu bat ki balalit chate banyakan ya kani ka baik kali ni patun kata gini kran ni pak ba ni nak mulai ya kran ban ya kran namta ban penyador ya ke petrol bat ke diesel bat ke hajana bat ka baik kot besla jong kali di yang ni ada mengi kedai bar niat dak kilometer sistem tidak dak kecing baklau yo pai ba tingi perkan am tau pai ba om perkan ya ni simen nadangi sim haka kador ka kilometer idap ke sokya namal ba kum ki pat ba ki dan lagi khun ki pha lagi school lagi ya kilometer ke dan kecing du nong ki mi pa ban ai bisa ya lagi jeng ki khun ini wording sang ni kala sai ba mo kala sai bang ni de habide ba kani ka habide ba jingong jing DC rumah ban ba i khot ekran ru ka de halor ka nongrum ba jingdawa jong kajak halor ka tu ka sithi ba ka pha ka sitrek bana ba ar azar puai ka turu nomor ba ngila tho ang ni mo facing dire problems supply the vehicle in constitution if fares are not revised mo de kumno ngi ong revise nomor play nomor ba nadu kapor lockdown ru mo ngai ba ki kalili kila sim jing ba nadu ki haban sehewi ki taxes nadu ba ki haban ya ka sitting capacity ru ki haban punduna mo ki passenger te kadon sa ka ot ki event mo te hangni ngila tho sha hangni ba ong ban revise kam dei ba ong ba nakaliang kajak ba ong bangin height ya ka price ni ban ra ya ka takador jong ka bai kali mo bangin ya kan syai nadu pasdang bot menteri sembut menteri rang ba du jong ka jela ka jungi mo ba da kumnu ka sarkar ka dei ban penhiar ya ka bai kali dei ban penhiar ya ka umphnya mo nomor ka bu jing ya ki asion ku jungi ya ka ja mo ladangi ngi sim ya ka bai kali mo ngi hapan sim no ka bai ka dor nomor balai ba ka umphnya ru ka lakiu tingi ngpa ban ben yu pa ba mo te ka solution hi ka dei ba ngindawa na sarkar ka babiang du ka dei ban kan hab ban penhiar ya ka bai umphnyang kan tingas ngo ban ong ba ini di ban syai ba kan mo nama kan ngi sithi jungi ru kala tho syai ba hadu bakut hadien kim dei kin ban supuli tangan khamat kan mo ka ba arpat kolong bai ka jak hi ka dang ne ha ka nongrim kom scam nadu basdang ngilayeng bai ha ka nongrim bandawa ya ka sarkar ban penhiar dor habidei ba ko umphnyang de hadu benta ka jak ka dang yeng bai ha ka nongrim kom scam bandawa nang sarkar ba ka dei bai ban penhiar dor habidei bat ka umphnyang te sulungo pat menin kasngi ngila receive ya ki sithi mo nakaliang ki authorities jong ka sarkar jela ya ka baki sithi ki lawan ning bagi WhatsApp ba ka don kata ka jing invite nakaliang ka spokesperson jong ka sarkar jela ka bade ka DC mene kasngi ban ya keren habidei bat kani ka issue te ngidap ka jinglingo balong kumuyuk tadong persen mo habang ili ka tu kan ki kunhun ki bangi ngimtip ide ki kunhun ki banai
Kibangiru nak kalian ngajak ngim itu yaki. Bat nyimyo jimtip hiru. Bat ngiklam yo kata ka information hiru. Ba ngi sungulengok mo. Ba kejengmi jong tu kunhon mana ban let ban ikendu ya ka DC. Te ngang su ongkom ni ba habiki habide biki issue jong kajat ban rio. Bonsien ngi shiptron kadai na kum kini kita mo. Kadai ni bet ni kum kini kita. Ba kidon hi kini ki langyong. Let's say ngalawan ong ba ki bakre ban penmi jingkulmar habide bat kani ki issue bat habide bat kani ki jingdawa na kalian kajang imat kini kim itu kim snow thu imat habide bat kajing ki kejungi te ha kaju kaporu ngaso ban kentu ya spokesperson jong ka sokal jela kejungi DC mo ba imdei ban mislead ya public ban mislead ipat ba habide bat kani ki issue kejungi imat IDC ru imsung thu ya ka jingi pun ka jingile jong ka jak kejungi namar hang tu ila imsung thu bakala ki pat ba ba yong ba ka jingkhot kejungi gede halor ka tu ka jingdawa kamarundom jong ka jak mo ban hana ban height ya kata ka taxi fare hang tu ila tho shai kadai bet ban tang ban revise mo ban revise ban ni penbet haba kiu dor ka petrol te mo haba ni penbet te ngang ong ba kakam mai penbet ru ban penhe ya kata ka dor bai kaliru kadai bet ka syong bet ha po ka sarkar jela te kani hi kamdai ka kamram jong IDC mo kamdai hi kamram jong IDC kadai bet kamram na ki concern authority mo let's say na po ka transport department katkum ka motor vehicle act 1988 mo kadai ka transport ka ban pet yaki jing yaki jing kulmar mo ari yaki taxes yaki fines yaki penalties te ka trim ha mo henrei haba kiudor pat ya ka umphanyang mo haba syanyon uduk usuk ari ka ja ka sngap man te ngaso bonong ba kini ki spokesperson jong ka sarkar jela mo kini ki langyong ki balalet mane kendu IGDC ngaso ba ki lam bakla ya kani ka jingi ki ka jungi tenga kerpat ipat ba omdei ban ki jungmut omdei ban sngap ya kini ki kenhon ki banano ngimtep mo ba kim dei ban sngap igini bo pat baru de ban sngau thu sai ba ka jak hadu menta kadang yeng bet ha kanong rem ban dawa ba ka sarkar ka de ban penhiar dor bet habidei bat ka bai umphnyang bat ngingin sa sim ya karai bangila pentip keleng ki district ya ki president secretary keleng district i baha opo ke association jong ka jingpet jong ka jak ba kin wan sya ka jingelang ha ka ni ka sing jang ka ban wan ha ka porsi beje bat ngin saya syong ya ka jingelang ngin saya tir ngin saya thai bat ngin saya sim ya ka resolution ngin sim ya ka rai habidei pat ha ka tu ka sing jang ki jingya lenti ki jingya ki ngin sapan panah bat ngin sapan panaru di jing ki ba namar balai ba hado menta la shiti utam ka sarkar kelas ngap menti ba mo te kelas ngap menti bat kelas let's say kelas by time ya kani kejingi ki kejungi mo kini ki tactics jong ka government nilongi ngila experience ba bide kejingi ki masngo ba kini ki tactics bat kedetang kejing by time jong ka government ya ka ba mane ka sing kila pha ya ka persen jong sarkar jela ling by DC ban pha wan ban yakran ha bide bat katu kejing khot ke jong ka mane tena kalian kejungi ngasom ong ba IDC spokesperson jong sarkar jela imdei ban mislead upat ba namar ba katu kejing memordom kabakran kabangi submit haka shitring upanai ba ar huwei mo in addition to the letter mo kanimo numpuli lot but mo point 1 that due to incessant mo kabam stop show kajing increase na kapor mo ya ka petrol diesel prices commercial vehicle are facing dire problems to supply their vehicle in current situation affairs are not revised ngi khamong ban height ya ka dor bai kali ni ong ban revise namar mengisung thu ba ka petrol kalakiu dor palan namar kam kta tang ngi nya kali kalak taru bat ya boro kalak taru ya gini ki kam kta tang commercial vehicle taru ya ki private vehicles ban haba kurru ima IDC kam puli ba ya kani city mo kam puli ba te hang ni ringa tho therefore I request you to kindly revise the fare and allow our commercial vehicle to ply as usual overall convenience of our livelihood. We also vehemently denounce the sharp rise in petrol and diesel prices and demand immediately intervention of the state government in this matter.
Dengan sobat ong ba ha kan ka por pementa EDC imde ba misli ipat ba. Tengi scam ba ya ka jingdawa ka jungi ba jingi khiru kinang ya chakmat ba ka jingi langru kan sa ya kia sing sajat. Dengan sukwa ban pensaya pat ba bang iling ba social media ru mo kidon hi ki pat ki beriu simet ru ki ba sedang ban penkulma ni jingki ki jungi. Pat ba umde man situ so thu bakalan marba ha ka jingi khi jong ka jat beriu kidon bet kilang yong lani kidon bet ki beriu ka tu ni ki ejen jong sarkar ki bombut ban pentron ni ki jingi ki jungi de nang ni kanau ba kajat beri ko jungi kam ju posisino ba ngim ju yo ka jingi job ha ki jingi ki ba per ma don kum kini ki lang yong ki ba pentron ya ki jingi ki jong kajat beri ko jungi ko boleh sebut pausa hi mo pelakran da ki driver mana hang ne ki boy bar khoi ki dom ha ki kum ka karteng hi wejan tek mu da dei sha wejan jong ko man te ya kata tu denam dei pa wejan jong ko man te kasong ho namar ki pat ba te ngani tu ipi klap dom si sa mana te nagaliang ga jonga kalong ong chu ya ka ek ba ka jing pharia te klap don lupa ka gomen te kamut hi ban pharia ban pentlot ya ni jing ki jong ni na don hi ban ong man kran de ki bentar ba hal ju ko por balik di ka DC mo ka de ka hajing sangi snow ban ong bakal ka kalau de ka DC blok pang kmat ba mo ka kayes dengan itu hajing sa habang submit iki da puli lo tu ni ong ban ma di khajna ju ikot kali ru kunjo dembe ban ma di ikot ye ki khajna nomor bala impose 100% taxes yang iki try kali ki nangbo kali nalu ki bus ki sumo ki torres ta ki local taxi ki auto rickshaw kumta ter tenre ni ong ba la kuno government kali ban perkhat hapreng ka kani ka pandemic pin impose ni 100% taxes kalong ka ek ba ngim so na te tang ni ta hi kalong ba ngi te nginya be chakmat ek jingi khi ke jungi ba nga kentu sa sisen ya ki try kali le khamtam la ki note ban ong ba kin ayu shobi ki jongki ban phanya ki driver ban mi sasrok te ka de ka res ka jongki mo namar ba khaba ong nang ngin nang ya yeki ka pangin pat yo ka hok te lada manta lada ya ka hok ka jongi la sa pandon kam baklana pat hakum kini ki riu sim kabu manta mo ki ba mut ban pharia ya ka ban riu ka jongi ki ba mut ban pharia ya ka jinglong tali ka jongki tran pinang nya kali ngasude ban ong ba nagaliang kitra ki di mensuthu khamha ti pala jeliu ne ti kuno ki ko ban re igni ki urkhat lamar ba ka jing dawa ka jungi kam dei ong tang manta ka jing dawa ka jungi ngani thui phi kala dei na du ka laitrik jun magini pen sngo sa sarkar ba la kuno kolong ba ka dei ban map ye ki khajna 100% enre wala taru kim pen snap hajing mam pen snap ki phet no sa thi da ka ba ki ai daw ki ong na bikin hable ya kren ya ka IRP enre ha ka bokut ngai ti phi kam dei kum kata ngi sai bentak ma kam dei kum kata kili ekran man ka aspa kror banora sane kam dei e banom kili ekran ya kata ka IRP te kani i berkha ngai ti phi ka di jing sak pen be kedi jing pen be taman dile bo pat ba unya ya kini jing ki bar ki kwa ban dile ya ke e ka ba ngi mentangi dan kami ya ka rai na ka sarkar kani kam dei e banom ban ya ketik ya ka India bro we ndai ni kwa tang mar ka state government ngai pi la man ta kamut ban sim rai bai hok an bai pro kala kan pen bai gini tenre sulong no ka state government jungi hadu kam ta ka sim ba ki try long bu kali ki de kita ki third class citizen lane kita ki nong song blok nyu po da ka sarkar tengmu gila da ka bomsud nyu da bagi phet na ka we jaka sa we pat te ya kata kalong ba ni snowram mangiyo ikum kini ka sarkar ka pamanta te kumusong no ka UDP ru ka badon lang dengan itu IP kalong ka ek ba nakaliang kum ka UDP la da manta kan mi sakmat kerpat no la kan mi sakmat bar ngi kerpat hiru ba la kuno subhas na ilang sa ingi namar pi kum ka sang UDP ngani ti ngi kadi ka sang ka ba pokmat ba kadi ka sang ka ba kam UI jangai kami jangai kum bangi manta tenre kadi ban mi sakmat kan ban snow is ka sarkar ba solve no tagini problem ka jingdawa ka jungi kalong tak tate lada khot ban revise ngi ko banong lada sarkar kan revise ban penki ko dor bai kali ne kan revise ban penher ya ka dor bai pnya dem le kita ka ba ar kalong ba ngi ko banong ba ya kani jing impose ng government 6% khajna ru bakan map ne kan ma long kan sai kan ndai ko kalong hadu manta pula te kam sai
te kalau man kum kajing penseluruh ini basisen kasngi ngila mali alun no ikot kisla kamtam permit ini seranda bangini kamai private no hal pasti berkoy ini isu mania keren bun kita